kani kapur in sedang nak ini kajing cakri jungi wani kong step ke bakaman ya piki hab kena berat kan ni ngilak banwan lang sekaji yang kabukui bakantang ke jong blai ngai aingu bakade kil demba ke jong ba ke jong blai ngilak pan poyang ikat ni kikun hab kena benginyok banwan Jingiaseng lang ya kerteng kebedan bor bakabaim jong Jesus Christ ngapriang sngewbha pi we kani Jingiaseng lang ke jongi kumjur ngapriang sngewbha pi kikun hab kena ki bapet lamba ke YouTube channel jong balang sakni ka program jong Jingiaseng Khynnah ke jongi kumjur Tihan yang kapur suak ingin sedang kena kejeng syakri jungi, ingin pendam lang U Blei Un duai, ingin kabrep ikamat Mawroh, dengan jaduai. Aku pajang baham neng saya sen pan iwan pendam selakjak ibu kui pengentang kejome saya sekunran, ngamla saya sekunran kan depan pau kejeng sengongo email lembaga cendan kau kejome. Ekini sngi por tiog belalai no saya sukum ju uni sngi ke bakat du jong ni penai par saya sukum ran ngilap man khaliap no kini artli ke penai jong ni usnam saya sukum ran nginget skam baro kidi kijung betul lenti ngilap man longkum ni kidi kijung betul lenti ke jong me saya sukum ran nang yalam yang kini ke penai ke benang wan kini ke sngi ke por benang wan saya sukum ran ai por ngilap man em ban nginya ke lenti ke bedi biang kat kum kamon ke jong me saya sukum ran isnei long memeru kum ju nang ai ngi ke por kijung start kijung sampang hangi we pi we Oh, saya sekunrat dan kat kumno si bentar kini kapur saya tu pengin yo saya tu siapa yang sedang ini kecing syakri kejongi saya sekunrat ada dua saya tu bahu mensiam buku jongme unya lalu jadi dengan kejongi iwe saya sekunrat bakawai kuai ko program kin pendap saya sekun nomlong dak kapur jung pendap kam re barok kan long dak kapur kecing alam kapur mensiam buku jongme dalam kan mer kum ju kini kecing syakri mata sngewbha ro si sngi pengin sayo man mat saya sekunrat isne lang me mendan kat kini sngi pom naksa Bakum juga ni jang syakri jungi beraksa mentas bam cukur lata amen dah ni kapor pat so bangin jo ni Nongkren sedang nai mewalam ku parwarjri bai nong duai nai bada deti khalindo nyok banchim bentalang ke jengruai ke balai pesan jengruai balai pesan Jisu ulok ki khna khot shau yaki Uati yala kacing em kakhodop beneng ban ple Jisu ulok ki khna Jisu uati yala kacing em ulok joki khna umtu ke jarwai ke balai pesan sautuli ki khot baka khoras Jisu ki khna uyaki kajeng kakhodop neng ban ple Jisu lagi Khynnah Jisu uai tiala kajeng ulo jong ki Khynnah Jisu lo ki Khynnah baki uyak menlang Rukus lai jongki ukloi diban penjam Jisu laki Khynnah Jisu uai tiala kajeng ulok jongki Khynnah Jisu laki Khynnah batu kelbayai ne Yaki bashan ya hau lajeng
Jong Ki Khynnah Jisu Lo Ki Khynnah Ukwaya Ki Bantre Shaka Kanda Monsno Bhakaboru Dibansai Jisu Loki Khynnah Jisu Artialaka Jingim Lo Jong Ki Khynnah Ang puli kaptu ni nakatian ke jong play ke beng la men chem no proverb ke lenong ke ba khat riu pada khot ke ning kong teter ki tin ki bong kom ni ki jing pen kre ka do nu ki dei ki jong upriu hindrei ke jubab jong thuliet ke dei jong U Trai ki linti baro ki jong upriu ki long ki ba khut khama jong U hi hindrei U Trai U thau ya ki men sim tu pendelon ya lai ki kam hau trai ti jing mut jong me on pen scam nak mata rom blai amen tong ini debai ko pa jungi ba menengi aingu pa mela dan nam dalan kat bangi hekini ki singi kita yo baro bangila yo lat bangwan ki shiki yeng ka bakhoi ka bakatang jomi bani haro pan panan buram baru ban basangapi ki kitien ka bakhoi ka jongme sungo isne at barkantang ini khnang bangini asngawi kitien ka bakhoi ka khnang bangini asngawi ki jing hikai ki ba ka daw na ka kitien ka bakhoi ka jongme lungbai nongkren dan karu ki benta baro ki bangin spanda bakane ka por bakanda long na ka benta ka buram ka jongme sungo atai ki jing doai ma ki pop ki rengkang jungi baro hakateng Jisu Kristus no pen emi doai amen Trong ai cũng lấy cho nông police dang mesti mewalam ku parwarji ba oi ngapai kat kom ka program 4 day ke bentar ke jong i imdan bentar hi rei lakloi ben pendap pada ke duna ka jaka ke batli baka marba ka tien jong blai kan umlong thli apa deng jong i hene ka por nga ai ku blai pi kom ju ba phila ban puli lendat baka ka khat jong bible bakal long rukan nuksa nam ta ke jong i ki hap khana bang ngila ban puli lendat chit khat ar khat man la ka sni kan long ka jing hi kai jong i hadin la chai ngin dekat benginang he nang san nga ai ku blai pi mewalam ku par ba kumjur inong duai badai ti khaling do bela ai gitu ki jeng duai bo blai nang kyrkhu pi jeng em jong pi jeng puli jong pi bat kumjur blai nom eno hang no ko benta pi teh ni por pangin jas kono kata ya jeng pernani astan general secretary teh din kata ngin sakarpat ki khat juga asya bagi sngewbha ban walam na ki jaingo sini sekman Bahadian kata ngan sakarpat masta balmi ling dok Nongpiur bas baban penkentangi ke cik aingo. Kani kalong ka jing pun bana la shimti yo kata ka nyok torek bnai balai arja apuai nyo inong ilam ni vice chairman inong ilam jirwai ne ladiang hun simli I organize na idamishwa lalu inong police dang ni wendi ling dok Nongpiur inong duai ni cholesterol welling do but inong kran ilong Mr. Nehemiah tung song no message sin la shimti yo kata ka nyok torek bnai balai arja apuai inyo nong ilam na vice chairman inong ilam jirwai ni ladiang hun simli I organize damishwa lalu inong police dang ni wendi ling do Nongpiur inong duai ni cholesterol welling do but inong kran ilong Mr. Nehemiah tung song bless you bon Thank you.
Kaburam ba kajingero ngi ai tang samet wai ubla don ka ban ngi hinen kemet barok simet ka don ngestem ngi ai ngo eme namam la khot som hangi kong ki khun hep khna ba ngi lang barok mangin dan ban ngi kiyo ko yeng ba khoi ba kentang jome ban sakri ba penon brom me ngi ai ngo eme trai ki jingle bha jome ya ki jing em gi jongi ando ki beret hado ki basan tam lo kumjo ba kham tam la kyrkhu lo ma ki kam ki jam gi jongi ba kumjo atrai lo ba ime i pa jongi ki heman ki para gi jongi atrai kan ngai ngo ig jingle bha jingle isnei wat la hap reng jing duna ki babuan me jusem ha jing em jungi hen mem sim la thoi ki henem la ngai kit khu khanang atwa bingin kan mau ya me mangi nyai penon borom me kum ta lembani ka por ngi ura ani ki jing ai ki beret jungi lemba i me pa jungi lemba jungi ibe pi be ki budan la ki kam ki jam to isnei men kur khu yengi mangi nang on roi na ko ki pos be pan kham ta mangi la ban ai kham pha shu shu sha ka kam jume nam ta ban pentelon ya ka lama ka gospel jume lingba ka Jingiaseng Khynnah ti isnei to kan kham tam e to hika yengi bangin nang ban ai ya la ka jong jing em ya ka dot not ki jongi atwa kan ran ma me he men sanshar ka jing em jongi men penong kamingi nam ta ka buram batang nam ta ka buram jome isnei men pen kentang ki atwa hanu no ka joka la hanu no ka banta ba Jingiaseng Khynnah ka penong kam ki atwa kan ka long ka jingkul khu blei ki jong me tra isnei men e no ki jing sim banta baro wat ki banta bangin pendap lembaga ni gestam haduk bawah no joka ngi IT hame batang hame hi menta ba hata ki bom jukutang trying juskus ngi pan amen Trong ai cũng beli astan jelas kecil bela ai tu jengkul mana. Hukum juk ru imasa balmi leng don Nongpiur bela pen kentang beli itu je aingo. Jadi ni kapur pan in poin nak shui pan ke bentar kita punya sengono ke kubur nak tin jong beli. Intan peleng ke jongi imes Anomica leng don Nongpiur. Dia pen kong yang ngap yang sngewbha IP mes Anomica sekali ke Jingiaseng lang ke jongi Jingiaseng Khynnah. But kum kada ke jumpen itu mes Anomica long song sa ane dong se. But kum juru ngangit kam na preng japi bar ko pi itu ye but ilong ru inong elam ibarim jaga Jingiaseng Khynnah ke jongi tingengit kam mes Anomica ka kubur bepen sama preng ke jongi kan long ka kubur namta ke jing mento jongi ki kun hap Khynnah but kam tam e ru kum ju ngi hap Khynnah ngin sngewbha maka e kong bidan ban sama preng ke jongi jene por kum ke jing pen krea ngin sim bentalang ke jing ruai ke basa pupra ke jing ruai ke basa pupra ngan pelong ye pi kinong tong brio kinong tong brio kinong tong brio ngan pelong ye pi kinong tong brio lada pen bu janga kumtur south league khot ke jirwai ke basa pupra Pen long ya pi kinong tong brio kinong tong brio kinong tong brio ngan pen long ya pi kinong tong brio lada pen bu janga lada pen bu janga lada pen Ngan pen long ya pi kinong tong brio lada pen bu janga tu kile tu da pen long senran pen long senran pen long senran tu kile tu da pen long senran ya ki ben riu baro ya ki ben riu baro ya ki ben riu baro tu kile tu da pen long senran ya ki ben riu baro tu le ring ya ki nari jingdum nari jingdum nari jingdum tu le ring ya ki nari jingdum shagari
ka jingshan shagari ka jingshan shagari ka jingshan tu le kring ya kinari jingdong shagari ka jingshan tu kile da pen baptis yaki pen baptis yaki pen baptis yaki tu kile da pen baptis yaki agak kerteng jonga agak kerteng jonga agak kerteng jonga tu kilen dapen baptis yaki agak kerteng jonga. Good morning. Toka step ke bakamen yang hilang baru di badan hakani kapor. Ni kong ngai ngu U Blei baladon nam ringkat bat ngi mo bala ai ngi ni ke step ke babaha bat balawalam lam yang ngi baru hakani ke step ban wan ban syakri ya kerteng bakhu jong utrai hakani ke step. But ngai ku Blei ru ya idong yalam jaga Jingiaseng Khynnah I Vice Chairman di ngai aku Blei ru ikinong yalam Jingiaseng Khynnah Balang kamtam ya ke program komiti ke bela ibit yang banyeng hakani ke step ban sam ya ke kubor ke jong U Blei. Di syab ngin delet lang sya ke kubor hakani ke step tu ngin pa sya U Blei ke jing doi. Ko pa jing ba beneng ai ngu American tribe bamela long lam rin ka ban ngi hakani ke step ken pa but Nedwai kenji subi bahak ni kapor hasyab ngin yo sngo ya ka khubor na ka tien ka changme syaba ngin yo pediang ken pa ka khubor ka babhana me nedwai tu pensle nga ken paru min sim khu changme bat ingi lang baro badan hangni kapor ken pa kanang ba ke e ka bangin yo sngo ken hakni kapor kan long lingba ka jingalam ka changme lingba min sim u changme bat ken dalong ke basei so ke do nut ba ki jing im ki changi nang ni shakmat ken pa ngi buti ki baro akti bagi jingalam ki ba kodor ki changme yakini baro apan keteng jisu nong pen em menta shubam chikot ru amen. Tika kubor kani kestem la pinchong nong rem na ka gospel ulokas kala nong ka bandrio ka khot ka basau pulai hadu ka basau pusan. Tila dangi puli kani ka khot na ka gospel ulokas ngin syamba ulokas ukran utho syapang ke jingkran ujisu syapang kita kiso bat kiding so mo di atrai ladangi kran syapang kiding so baro ngila ban mudur de kiding so ki penmi ki kiding so ki penmi ki so de ngimju syamba kiding so ken penmi daki wei pat ki jingthong lani kum ki jhur de ngimla ban mudur ba sybu mtana uding so pho unmi do kubi ni unmi pat do we ujur dei ngitep ba na uding so ki iki bami ilong kiso dei kum uding so pho ngitep unmi so pho uding so nyam tra unmi so nyam tra dei ba kum tar bar habang ipet iki ding so ngitep ba mesin pet uding ngila itu dei mesin pet iki so ngila itu ba oh ni uding ulong ba best ulong ba bha dei na bale ni pet iki so ngi ani tu so ubah ubai pelung ubai bang bandesh khet ban bamru dei but kum tangi ngi yo iya ka jing bha ka jong udieng lingba ki so jong udie dei ti hakani ka benta jong ka ketien ka jong ublei ru ujisu u kren but uhikai syapang kita ki ding so ki bapenmi ya ki so ma bat upenya sriem ya ki beriau bat kita ki ding so wong kumnu wong ba u beriau
ngi itu bat ngi tip u brio la ulong brio u babha ni u bamman lingba ki so ki ba u pin mi lingba ki so ki jong u bat kum no ngi tip kita ki so jong ki brio ki brio ki mi so dei Henry kum no ngi tip pat ki brio ki pin mi so ka dei lingba ka jing im ka jong ngi mo bat lingba kham tam lingba ki tien ki bangi keren ki tien ki dei kita ki so ki ba ngila ban yu I lingba ki brio mo but hani u jisu u hikai ngi ong kum no ong ba mangi ki brio ladangi pen mi ya ki so ki babha kamut lada ka jing im ka jongi ka long ka babha ngi I ba ki tien ki bangi keren ki long ki babha ngi tip ba ngi long ki brio ki babha ba na ki mi kita ki jing bha jongi mo na ki mi kita ki so jongi ki mi na ka do nut ka jong ngi mo kom ki hep ki khna ki beren sngewbha ki jing bha ki jongi bat ki jing sniu ki jongi dei ki jing bha ki jongi ba ki jing baman ki jongi ki mi na ka do nut ka jong ngi ti ujisu ong kom no ong ba namar ba ka do nut ka jongi ka pen mi ya kita ki so ki jongi ti namar ka tangi di ban sumar bha ya ki do nut ki jongi di ban sumar baru ya ki jing mut jing perkhat ki jongi namar dei na ki nang ta ba ki mi kita ki so ki jongi oh but ngin long ki brio ki babha ni ki bamman dei tang lingba ki habangi pet ya ki so ki jongi oh ti hakni ko por ngin phairu sha ka gospel umakas mo ka gospel umakas ru ka keranya ka juhi hakalenong ka ba hinyo hakalenong ka ba hinyo ka de khot ka ba khat sa du arphulai umarkas ukranya ka juhi phang kita ki so ki ba ujisu hikai mo Henry umarkas ukren ru uong kumno haka de khot ka ba khat san ukren ru uong ba ki ki bawan na shabar kim dei ki ba pentingit yangi Henry ka di ka do nut ka jongi hi ka ba pentingit yangi mo bon ngi ngila ban ong ba ni ka dei namar ba ka ni ka perthai kala snio palat takada mangi ki briung yen sa snio dei teng ngila ban kum ki khna hep ki berit ru ngi ong ni namar bai ni parlok jangati I penchoi palat yang aman kasngi takada mangaru ngan sa hansa le ki bom dei dan nga sa le ki kam ki bamman Henry umarkas haka ujisu hikai ngi ong kumno ong ba kadi ka do nut ka jongi ka pentingit ya ngi kam dei ki bawan na shabar mde ki parlok ki jongi mde ka perthai Henry kadi ka do nut ka jongi hi ka pentingit yangi dia ladangi ailat ya ka do nut ka jongi ya ki jingmut jing perkhat ki jongi bansha alam ha ka perthai bansha alam ha ki parlok ki jongi dia kamut ngi ailat ki ka do nut ka jongi bakan long ka ba tengit dia lada ka do nut ka jongi ka long ka ba tengit kamut ki so jongi ru ki long ki bam ba mo ki so ki jongi ru ki long ki ba pot ken kim long ki ba sei so kim long ki so ki ba ba ki ba ithiang dia namar kata ngidon kam haba walangi em ha ka perthai mo ka perthai ka babun ki ba pensniu lani ki bon ki ba yalam bakalai ngi walangi don makana ki parlok ki ba mo le si teng ki kumle bakala Henry ngi dei ban hikai na do dang red ngi dei ban pen melien ya la ka do nut ba ngi dei ban pen melien ki jingmut perkhat ki jongi banum sha yalam bakala kumnung inum sha yalam bakala ngila ban hikai ya ka do nut ba ki jingmut perkhat ki jongi dei tang ladangi duai bat ladangi sngap bat ngi buat ya ujisu mo ladangi puli ka tien ka jong U Blei ladangi duai man na kasngi ladangi buat ya ki jing hikai ki jong ujisu ngi pan bor na U Blei dei tang hakata bangila ban banum sha elam bakla ngila ban bat ya ka do nut ka jongi ya ki jing buat perkhat ki jongi mo dia nakata ka daw hang ni haka benta ka jong Marcos ru u jisu ukran ba ki ba shabar kenom la ban pentingit ingi Henry ditang ka do nut ka jongi ka ba pentingit ya ni mo tingin bu jingmut ba kam de ka perthai ringi di mangi hi
Tiang ide mangi hiru bangala ban IT ala dia ujisu ban sya alam du ujisu kenang ba ki do nut ki jingmut jing perkhat jongi ki nong ki bakhun kenang ba ki so jongi ru ki nong ki ba bha dia haka benta ke jong Matthias ru ma ke benta ke jong Matthias ru ke gospel jong Matthias ke khot ke bakhat a ke lenong ke bakhat ar ke khot ke balai pulai du lai punyo ukuran chpang ke ju hi ma ke ju hi ke benta hendre ki khot ke balai punri balai punyo ukuran ru chpang ke jing bishar yaki so ki jongi mo ke jing bishar yaki so ki jongi ki tien ki bangi keren ya ke jing im ke jongi kan don ru ka ke jing bishar ha ke sngi jong ke jing bishar te namar kata ngathrai mangi baro ngi kwa e ke jing bishar ke ba de ngi kwa ba hadien ba la de bishar ngi ngin cha ong ba o ngi la im ke jing im ke ba ngi la pen mi e ki so ki ba de ne em ne pi kwa bangin cha ong ba o ki so ki jong pi ki long ki bamman ki so jong pi ki long ki bapot namar kata pihak banit cendu jok kwa ban cha ong kum ta em de baro ngi kwa ban cha ong ki so pila em me ke jing em ke ba ki so jong pi ki long ki ba sudah de ka nu sngok thiang ban yo sngok kum ta te namar ba ngin sa sha bishar halor ki so ki jongi te namar kata de namar kata ngi dei ken ban em ban penmi ya ki so ki ba bat kum nungin penmi ki so ki ba de tang ladangi don ya ki do nuot bat ki jimut jing perkhat ki ba dia kini ke step kwa ba mo ngadwai ba mengilang baro ki badan hang ni kamtam e ki hep ki berit ki badang lung ki jingmut ji perkhat dang lung ki do nuot dei bon ki e ki ba nyempat sung thu ba namar ngi dang ret dei ni em henry pan ngila ban duai man la ka sngi ngila ban duai ngila ban ong yu jisu ngila ban ong yu blei ba unri un sumar ki do nuot ki jongi unri un sumar ki jingmut ji perkhat ki jongi yang ngiru ki bala khamsan ba utrai un yarap un ai boringi ba ngin la ban ri ban sumar ye ki do nuot ki jimut jing perkhat ki jongi banginum sha ban yalam haki e ki ba shabar haka perthai hen ringin sha yalam tang da u do blei ba minsim ba khoi u chong u mo tingin duai ya kata haka ni ka step ngin duai bangin sha yalam da minsim ba khoi mo ba ki do nuot ki jongi ki nong ki ba khoi khnang ba ki so ki jongi ru ki nong ki ba oh dia kini ke step ini iku bor berit ikai lang baro bangin don ni ke do nuot ke jingmut ji perkhat ke bapha ti nambar kata ngakin tu ingi baro panadu kini ke step ngin long kita ki brio ngin long kita ki hep khna ngin long kita ki besan ki ba num ailad ki do nuot ki jingmut ji perkhat ki jongi ban sha alam bakala dan ban sha alam ha ke perthei hendrei ban sha alam tang dau Jisu. Tingin bu jengmut ya kini ki jing hika ya kini ke stem ban ngadwai ba kisok ke jongi. Mo kisok jong ke jing im ke jongi. Ki tien ki bangi keren ke jinglong jing im ke bangi ngi im baro kinlong ki ba kanang ba ke jing bishar ha ke sngi ke jong ke jing bisharu kanong ke ba na ke benta jongi kanong ke ba job. Ti haswa ba ini penkut ya kini ke jing ya kani ka khubor ha kani ka stem in the late biang kama ju ublei ka jing duai but marwei ngin pan ya kata ka bor no ublei but marwei ru kum ki khana ngin IT ya kita ki do nu bi ki jing mu ji perkhat ki jongi ha u jisu in the duai lang mo ti ha kani ka por ngin le kama ju ublei ha ka jing duai ko pa ju ba beneng ni aingu Nongkren I namar ini khubor iberit but iba kodor nak benta ke jing im ke jongi iba pen kan mau pat ingi ken pa bangin don ni kata ke do nut ke jing mut jing perkhan ke ba ke besngur ba ke khut ken kanang bangin la ban im ke jing im ke khut bangin penmi ke so ke khut ke ba me lahi kai ken try tin mar kata ke ni ke por ngi ban IT ken pa yang iwe ken yala dia shimet ken jis bin ha ke jing lam ke jong me ha ke jing lam min sim u jong me kanang bangin la ban im kata ke jing im ke ba ngin la ban im ya kata ke jing im ke ba penmi ke so ke ba bat ke so ke ba sei so ken pa
Barakani kapor baro lang tukir khui ki jing im ki jongi ban angi kayengi kin jis bi ban im ki jing im ka bapha ken pa ban bin mi ikita ki so ki bapha haman la ka sngi ki jing im ki jongi limba ki tien ki bapha ki bangin kren ban limba ki jing im ki jing le ki jongi ki jing im man la ka sngi ki bapha but ha kin jis bi ki kani ka khubor kani ka step kan ne ha ka jing im ki jongi ha ka baman la ka sngi but bangin yai ken mau kin pai kani ka khubor menta hadu bakut jong ke jing im ke jongi ke baman la ke sngi ken kini bro apan kerteng jisu nong pen im jongi menta shu bam jikut ru amen ti ke burom korong U Blei na ke benta kini ke khubor ke berit ha kini ke step amen Tong angit skam pila sngewbha am ketu khubor la sngewbha nam bro ti kena kepon ngila yo sengon em tu khubor bang di ben long kita kiso ki ba pendan burom U Blei kum kan nuksa kum ka hai bidai binang kren bi ong ba kiso kum na pring jungi kun hap kena baret hadu ki basan ru teng teng ainya teng teng indala ki kemi ki pa ani ki hinman ki para ki pha jing pha ki oi ngi ki lilek kata teng teng kum ki kun hap kena lani hadu ki basan ru ikum ainya ki kata ka ngi ainya ka di kiso ki bambha kan te kum Nongkren I to ka khubor ba ngi skam na pring de pi we bingin pen mi u tau so ka jing em ka jing ban sei so ka jing em ka jing bat kham tam map ngila pendan buram U Blei te se sen pan ai Blei pi mes Anomica L Nongpiur me pla ai bala sam be to khubor pring ka jing ki kun hap khna ki baret kalong ka jing men toy ru nam ta ka jing em ka jing we adu ki baret adu ki basan tam pengila men pen kan mau ya ke ba ikong ngila pen sngo pring ka jing to khubor ngila men pendan kam ya ka jing em ka jing ba mal la ka sngi U Blei nang kyrkhu ye pi hai ki kam ki jang ka jong pi bat kum jur hanu no ba benta U Blei bo ibet ban bu ye pi nget skam U Blei ru kyrkhu kum ju na pring jing we pi we ba ngila ban pendan kam hok ye ki ba ikong la dap sam me khubor pring ka jong tene por pan ngin point na skwe pa ka benta ngai U Blei ya pi we hep kena brand hoi kat apet kat ba nang mi kisnam kat minang ya ki por minang ya bun minang ya roi ha Jingiaseng Khynnah tengah kwa ru ba nakalyang ke nong elam ke jongi Jingiaseng Khynnah ngia kwa pi ki kon hep kena ba pinang ya wan ke Jingiaseng Khynnah ke jongi khnang banyo ke jing mentoy model lembak Jingiaseng Khynnah ba pin sayo ke jing kai ke ba bun ke jing em ke jongi ba malas ngi ngila ban em bangin ya bangin kren menyat aklenti ka akor ke buram de lembaga Jingiaseng Khynnah ke ban ai ke jing kai ngi hadu la sai ngi ndala hel asanru de ngakar pat pi baro pinang yai wan men smart ban wan ban kiu ka yeng bukhui ba kentang jong Blei ba kum jurung nya wer lang ya kitu ki khun hap Khynnah ke bam mempat sim lawan chane Jingiaseng Khynnah ke jungi to Blei kyrkhu ya pi we ba kum juru so bang nya wai no ai ku Blei pi we dadu organize nong place dang nang lam jerwai nong duwai tu Nongkren ba kum juru ki nong lum ya ka registration so bang sedang Jingiaseng ngai ku Blei pi we ba kum juru ngai ku Blei ro in se pinrunjai bala pinbyang kan ka video recording nam ta ki kun hap Khynnah jungi nam ba ka YouTube channel tengah ai ku Blei pi we na du ki asharu ki bala pendap ka jong benta tu Blei nang kyrkhu yang i we pi we ngin se kendu pada ka we pa ka tiyo tingin poin na sa benta ka benwai no nya sim benta lang ka jing ruai ka ba sa pupra o ka jirwai ka basan pusan ka jing ruai ka basan pusan kambas niu wat jule kitien bitar wat kren pi ki kun jong U Blei yu jisu wat lan ka jirwai ka basan pusan baro sautuli git khan te hadin ka tanga sakarpat i Dr. L kaji besuba menyelam langi jing duai trai bat kum juru ben ai jing kyrkhu penwai Bitar watran Piki kunjong ulay Yu jisu walen Christmas
bajem nu Chris bakut basnur Khynnah ki jon nu day ban kum dan umen simbaman ubab yati berubahai persyang ban pensyayati Kresuken rajong ki bahag basisya Khynnah ki jong day ban kum tan Tung ni ong lang jing doi turai. Ko pa jingi ba neng long bakut ke kerteng ke jome wan ke hima jome long kamon jome hak ndeu ba neng to ai ngi menta ke jing bam jingi balak sngi to ma ngi ni kan kang jingi mangir ngi ma ke bles ni ngi to ba alam ngi siping shoiru resumar ngi ni besniu nama jome long ke hima kapor pakapuram hiru ala kerta amen atau ai bakajing ai kepada yang dapat hai jung trai jung uji sukris kajing it ba kajung beli kupan pemjukun syait por jelam jepen sengai jemen simbakun to ai kini kajing kyrkhu lai we in the shong sat rengkat Jingiaseng Khynnah angni o bengin ya kajing begin dong kajing ke basai so kini kajing kyrkhu kindon rengkat Jingiaseng Jingiaseng Khynnah angni hakeleng satla kaperthai mentah do la kertai ru amen